ka jinge pule ya ka kitab jing pen pau ka wei hadin ka wei kelenong ni ai khublei bat ngi plyang sung phaya phi baro ha ka katang uji sukris shagani ka channel Kasi Gospel Media ka jingye puli ya ke kitab jingpen pau ka wei hedin ka wei kalanong ngilade pani puli khniat shapang ka kitab jingpen pau kalanong ka banrio ha ka ba uyo anis uyo I ha ka jingi tu pau ka jong u ya sau tuli ki kulai ki ba pherong ka wei ya ka wei pan ka kulai bali ya ka bangilade pani puli ka kulai rong sau ka bangini puli mata ka kulai bayong bat ka kulai bali ptho katkum ka jimbatai unong thokot bapau u Uriah Smith u angkum ni ki kulai ba pherong ki tho parshi ya ka jingya lanti ni ka jinglong jong ka balang na ka wei ka spasnem sha ka wei ka spasnem nadu ka singi pentecost hadu ka jingwan asin u Jesus Christ jimbapau kalanong ban riu ka khat ka balai bat ka basaw ya ka bangini puli shapang ka kulai rong saw kumba ngiladep bani puli ya kakulai rong le kakulai rong saw ka tho ya ka jingya lanti jong ka balang nadu ka ni ka spasnam shispa hadu laispa khalai edi ka rong saw ka tho parshi ya ka jingma ka yangru ya ka pop ni ka jing sniu isya klanong bankong ka khot ka ba kha phra kakulai bali ya ka bangiladep bani puli ka rongli ka tho ya ka jinglong soti ka jinglong khoj ka tho pharshiru ya ka jingya lanti jong ka balang ha ka jinglong khoj bat ka badang bat ya ka jikai basngur kat ba ka kulai rong saw ka tho pharshi ya ka jingma ka jingbam shida shu jong ki jikai nyam namar ba ki apostol kimron shu ki jikai bawanra jingma ha ka balang bat ha ka jinge kristan kani ka kot ka patai bat ka ongkum ni kum ka jingjao jong ka sia saw ha ka shi khiu ko khuj basnur kini ki metan rai ba mani bli thau ka ba tho ye ki bala long kristan ki nongyelam balang ha ki por ki bawanra ye ki chingkai ba bakla kani ka kot ka ongkum ni shen kin pinbet rong ya boro ka jingim bat ka jingmani jong ka balang kristan ka jinge chapang ka purgatory ka bumot ka jaka ba ki bayap kiyo jingpung khoj na ka pop nang ta shishu kani ka kot ka ong ka jingkhen borom bat ka jingmani ru khoj ki jingwai na ka banta ki balayam ka jingpanon kam ye ki doblai ha ki jingmani ka jingpun baptis ye ki khlung ka jingpanon kam ye ki jingpun shobi kum ki kping rosary bat ka khoj ki long tang khnyat ki ba ka jingjao bodum basaw jong ka jingmani blai thau jingpun pau klanong ban riu ka khat ka basaw ne ka ong bal hau tau bu shong halor jangka halor ka kulai basaw la ai bor ban shimno ya ka jingsuk na kata ka khndo khnang bakin dayo ya penyap no parlok hi de la ai hau ka wailam ba kraw karkum ka jimbatai jokane ka kot ka rong saw ka yeng pharshiru ya ka jingpin stamben ya ki kristan hapo ka himarum khamtam hapo upatsha diocletian kabalane komba shiphosnam hausnam laispa khalai edi upatsha constantine ulapenmi ya kho komban pensange no ya ka jingpin stamben udawa daladi banlong kristan chimpam pau kalanong kabaar ka dkhat kaba shipho labatai hangni da kaphashi ba ki bril jongle ki kristan kinmat ya ka jingsha pinstom komba shiphosni ka tho ya ka shiphosnam katkum ka jingbatai ka kitab jingkhen kalanong ba saw ka khat ka balai saw ka kitab Ezekiel kalanong ba saw ka khat ka banrio katkum ka history ha ka jingsisyar jong upatsha diocletian ya kirunget jong ka balang la pinstom ben bala peniap haduk kumbak Syajar sanspa bat hadin kata praspa angut ha kasin kabar kumba ka Bible ka ong shiposni ka pathoy ka shiposnam ka long take na du usnam laispa lai hado laispa khalai edi ha ka video babut nan sa ai ka jingbatai sha phang ka kulai rong yong to ai bo ble un kur khu ye phi wei pu wei nak ta ka brom jong ble amen
Ngingi scam bagi khubor kilong ki basyai. Tu ai ba ublay unkurku ya phi baro. Sngobha banyai but dien ni khubor na kani ka channel. Sngobha ru ban subscribe kendang ba finyo ya ki notification ni gijing pentem. Nada fidan kino gijing kili sngobha ban text haki comment section. Na kabenta ka buram ublay. Amen.